Imat don ei ei sha lyndet halor ka jingkyntait ïa u Bah Ardent ha Assembly ban kren ïa ka jingjia u dewïong 4 metric ton. 4 metric ton ka ïaryngkat 40 lak kilo. 40 lak kilo jia u dewïong ha Meghalaya. Kane ka jingjia u dewïong ha Meghalaya ka la long kaba heh bha bad ka la pynpyrkhat ïa ngi. Mano keiñ ba la tuh bad ba la die tuh ïa u dewïong ha Meghalaya haduh 40 lak kilo lane 4000 metric ton? Don jingeh aïu ban ïakren hapoh Assembly halor ka jingjia u dewïong 4 metric ton? Nga kum u content creator ngam sngewtynnat ïa ka jingkyntait ïa u Bah Ardent ban wanrah ïa ka mat ïakren halor ka jingjia u dewïong ha Meghalaya haduh 4 metric ton. Ngi ki paidbah ngi don ka hok ban tip, khamtam ki nongmihkhmat ba la jied da u paidbah ki don hok ban tip halor ka jingjia u dewïong 4 metric ton. Namar katkum ka Right to Information Act 2005, ka Supreme Court ka la ai ïa ki paidbah ïa ka hok ban tip halor ka jingbymshai, ka jingleh tuh, ka jingleh thok bad ka corruption lane ka jingbamsap ha ka synshar ka khadar. Kito kiba don ha ka bor imat ki sheptieng ban ïakren ïa ka jingjia jong u dewïong namar kim don ïa ka proof kaba dei. Dei na kane ka daw ba ki sa kyntait ïa u Bah Ardent ban wanrah ïa ka mat ïakren halor ka jingjia u dewïong haduh 4 metric ton.